jingpule na kitab Hosea kelenong pakhat wei khot iwei hadut sau bat pra hadut kendai. Men ba Israel udang ren ngala ihit yu na du kapor ba umi na Egypt ngala khot khun yu. Ben ban kat bang nang li khun yu kata unang jangai nanga. Kipa janga kilaknia ha upal kila thang dhup ha ki Blei thau ben ban dei manga ubalahika ya ki Ephraim banyan ngala ra ya ki ha ki sankti janga Henry kim ithu badai manga ubala ri ya ki ngala penju ya ki wat nga da kajing sbun bat kajing yin ngala ra ya ki kum ya ukhunlong hadu kangap janga ngala ngu hadu haki bat alapsa ya ki kumno ken ngala ban ino ya pha ko Ephraim kumno ngala ban lendet ya pha ko Israel shudei mo bangan penjot ya pha kumba ngala le ya ka adma ne ban le tomet ya pha kumba ngala le ya ka zeboim ka do nut chunga kan om nut ban le kumta ngasmosen e sat ya pha nganom ai saja ya pha haba ngabita ngan om penjot shu ya ka Ephraim na bangalong ublei om ubriu nga ubakhu nga dan ringkat bapha ngan om wan shapha da kajing bitar ka ktien jong utrai kasam prapo gadkhon iwei hadu ar bat khatsau hadu khatsan do shashkor kanong sharai u Israel me uba yalam ya u Joseph kum ka kenhun langbron ma me uba shongkhet halor ki kherubin token mau yala kajing it ya kajait u Ephraim u Benjamin bad u Manase to kersiu yala ka borba bat alip nat yangi to phai pat ko Blei ki pan to khmi na bneng bat to pen to sumar su kher ya uni uding wan katil long balathong da kakti kamon jome ka gospel kat kum u Matthew bukhut lanong ka bashipho kan khot hin yo hadu khatsan khi len bat to yalam ka hima u Blei kalajan to pen koit ye ki bapang pen em ye ki bayam pen khut ye ki basanyang langkon be no ya kiksun phi la yo a phi ru to I a wat thep sia rupa ne pisa tingka a ha ki saipan jomhi wat ra pla haballe chinglen lemne artli ki sopti lemne ki duty lemne uding du na bag day ya unong trei ban yo la kabam haba phi poi ha kanong ba ne nong ren to wat ya ubriu uba phila ban shanya batusa badu hadu bapindami nakata kajaka haba phi rong ha kanu ki ying to om ka jingso khapi lada ki ba haying ki long ki baben ka jingkar khu jongphi kansa lada kim long ki baben ka jingkar khu kan phai biang shaphi bat lada don ka ying ne kashnong ka bump diang sungu bha e ne sha skor ye phi mi no nakata gajaka pat kin ther ya upom pom na ki kjat jongphi nga ong happy ha ka akher kasi ublei un kham le jem ya ki Sodom bat ki Gomorrah ban ya ki briu jong kata kashnong ka gospel jong utrai